Kaba mih hi ka long ba na ka liang DC ka ong ban kan pyllait noh ban mih kamai ïa ki nongñiah kali hadien ka 24 tarik. Te bad ka jingpyllait ïa ki kali ruh ka long ba kin sa phah na ka liang DC mynta ka sngi sha government ba la kumno ka long ba one third na ka jingdon jong ki kali, mo. Kata ka long kaba ngi ai jingmut mynta ka sngi sha ka DC. Ko sangta ka rukom kit ïa ki passenger pat de kan long beit ar ngut shadien, marwei shakhmat bad u driver. Te kata ka dei ka jingïakren bad ngi, bad haduh ka por pat de ngi la kyntu ïa ka DC ba kan revoke noh shuwa ïa katu ka press statement kaba ka ai na ka liang jong ki, ba ong ba kino kino kiba khlem ai vaccine kin ym lah ban ong ba kin mih shakhmat ba kin ïa bylla ban ïa kamai ban ïa kajih. Te ïa katu ruh na ka liang DC ka la kubur hi ba ong ba ka nang dei tang ka press statement, kam pat dei kano kano ka order. Te ngi ruh ngi sngewkmen ïa kata ba, mo, kumba i la kren shai, i la kubur hi DC ruh ba kane ka dei ka voluntary, kam dei ka mandatory. Te kumta hi ka dei ka, bad shibun ki jingïakren ki jong ngi ka long ba ka dei ba kumno ba ngin ïa thaw lad ban ong ban ha kano rukom ban ong ba lada la pyllait ban mih ïa kine ki kali kamai pat de ba ngin ïa kamai. Mo, te ngi la ai jingmut ïa ka DC ba la kumno kumno ka la dei ban shah noh ïa kine ki jingrung ki paidbah na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, khnang ba ki nongbylla, naduh ki nongbylla mistri, ki nongtrei ha kino kino ki kam kiba pher bapher kiba donkam ban leit ban trei na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ruh ki lah ban ïa ïaid noh, suk mynsiem noh. Bad kumjuh ruh kito ki kum ngi ki nongñiah kali ruh ngin ym ïa shah pyndik haba ngi ïa kamai, lada ngi leit kamai na kawei ka shnong sha kawei pat. Namar kumba ka long mynta hi, ka long ba na ka liang DC ka ong kan sa walk out shuwa ïa kata ka order. Ba ha kano ka rukom kan sa pyrkhat ba ban ïoh ban weng noh ïa kane ka order kaba ong ban bym shah ban leit na kawei ka shnong sha kawei pat.